Don gawe ka samla ka bakerteng ka sunari. Kala don arp kandai snem ka arta. Bat ka kum ka nurse ha gawe ka hospital. Ka sunari manla ka sngi ka yarap ya ki beriu ki bapang ki basitom. Ka penkemen ya ki bat ki yok jingkot. Ka sunari ka bun kenta. Teng-teng ka yok duty ha ka por men sngi. Teng-teng ha ka por men miet. Ka kam ka long ka bae. Henry ka iej banterai. Namar ka sngokmen ban yarap ya ki beriu. Ha ki snem balalek no. Ka jing im jongka ka yaj bej bat ka kemen bha. Kam don samla ka syong marway ka letray manla ka sngi. Hadin ba kladep kam ka julet jengo e ka kemi jongka syashnong. Ka shnong jong ka sunari kam da jengai hajaka bakatray. Ka kemi jong ka sunari kala he ka arta bat ka iej ban nyarap kam e ka kemi. Ha ka jing im jong ka sunari ka sngotenat tang ban tray kam haying bat le jengo e ka kemi. Henry ha ka way ka sngi ka jing im jong ka sunari ka wan ka jing kala. Tungin nepet ki e kita ki jing kala ba wan ha ka jing im jong ka sunari. Uway u doktor thamai u wan tray ha ka hospital ba tray ka sunari. Ka kerteng jong u kalong u Thomas u ladon lai pu way snem ka arta. Arsnem u he ya ka sunari. U don ka durkmat ba pu samrki. Ki nurse barok ki sngautenat bahaya u. Namar ulong u beriu u ba sngautenat ba jem nuot bat u ba burom ya barok. Ha ka basdang ka sunari ka perkat ba u Dr. Thomas jupe jaka watang sisin ru. Namar ba kam danang ban le style kan riam simple. Kam juta nepe nya ka durkmat ki we ki kena samla. Ka don jengmut tang ha ka kam. Henry ha ka we ka por. Ka ei ka ba ka sunari kam ju perkat. U Thomas usdang ban kran yaka. U ju kelli. Kumno pilong. Kat ba u yo i yaka. U Thomas u pe ka sunari da ka durkmat ba pu samarki bat i jamnut. Ka sunari kla kendet. Ka perkat. Kumno u Thomas u snotenat kum yanga. Henry ha ka sin ningkong. U kelli. Sunari pimut ban lej no sayeng na kumno. Ka sunari kalaong hoot. U Thomas u kitlang yaka ha ka kali jong u. Baro arngut kilayakran halenti ha ka porba kidang syong kali. Syapang ka kam, syapang ki bahayeng hasem bat ka jing im jong ki. Katnu ki snotenat bat ki kemen. Namar ki day ki beya trailang ha ka juk ka hospital. Hadin kata u Thomas ulasdang ban lejbu yaka manla ka por. Ha ka por bam ujuan raksha na kofi. Kia syonglang ha ka por bam bat kia keren. Ka sunari shwa ban sang tre ka kam. Ka kwa ban yo i ya u. Ka rekhi ka kemen bha kelasdang itenat ya u. Ha ka way ka sngi u Thomas ula kelli. Sunari ya lej pej film no bat nga. Ha kata ka sngi ka sunari kam dan kam ban lej tre. Ka syong taj haja kasa. Ka sunari kalaong hoot. Baro arngut kila lej pej film. Hadin kata ki lej kai kia keren da ki kenta. Ka sunari katap da ka jingkemen. Henry hadin katu kat nesngi. U Thomas u wan ya kendu ya ka sunari. Bat ula ong. Sunari ngadon ai ban ong. Ban ya tu kerpang ya pi. Ka sunari ka peje u. Bat ula ong. Ngadei u bala syong kurim. Ka do nuot jongka ka kende. Ka sngaw kendet. Bat ju ong ai syapang ka lok jong u. Ju pen itu ialah de. Ba ude u bala don lok. U Thomas ula ong. Ka kerteng jong ka lok jonga. Ka dey ka Rosie. Nilaya salang la kumbasan snem. Henry ngimpat don kun. U Thomas ula yatu. Ba so komen bat ka. Kia per jing mut. Kim ju ya keren. Kim ju ya syongkai lang. Bat ula ong. Nga sngaw ya hap bat pi. Nga iye ja pi. Nga kam sngaw komen ban im bat pi. Ka sunari ka sngaw tu ba ka iye ja u. Henry u don la ka lok. Kumno kan le. Kam kwa ban pan sngaw si ya ki way pat. Ha ka way ka sngi. Ka sunari ka lejyaw ha sorba. Bat kadang tit jing bam. Ka sunari ka layo sngaw ya ka sur barki. Ka day ka sur jong u Thomas. Ka sunari ka lejpej bat ka yo i ya u.
udon bat ka we ka kentay, ka sunari ka syuantat, bakade ka rozi, kata ka kentay ka itanat bha, ka jrong ka pong gijan baramdor, baro arngut ki yarikhi ya kemenlang, ki atuk hana, katno jeng ihun, ka sunari ka sngotlot kensan, ka lekno, kam kwa bandon hajan jongki, enda ka sunari ka lapoy haying, ka yam namar ka sngoram, ka kren halade, bat ka keli, balay u Thomas ule kumto, haba udon lakalok babhabriu, balay utok, upenbiet janga, usngaw bangade ka khun jingya lekai, ha ka sngi ka babut, ka sunari ka lech ha jingtray, kalayo iya u Thomas haba uyo iya ka, ularikhi, bat ule kum ubom tip ay, ka sunari kam sim larikhi ya u, ka lech ha jan jong u klem jingting, ka sunari kala ong ya u, Thomas ngadon kam ban yakren bat pi, u Thomas ula tieng bat ula ong ya ka, balay sunari, jia ayu, ka sunari kala ong, ngayo iya pi menin, bat ilok jong pi hayaw, katno pi dap da ka jingkemen, bat ngam sutu ya pi mut kumno, balay bidang kwa ban pelut bor bat nga, u Thomas ula snowsi, u Thomas ula ong, ngam kemen ban sa bat ka rozi, Henry haba ngadon bat pi, katno nga snow kemen, ngam tip balay, ngam la ban batay, ka sunari kala ong, ngadon kam ya ka por ban perkhat, hadin katu kat nisngi, ka sunari kala yatu ha ka paralok jongka, ka Eli kala ong ya ka sunari, pide ban wad da ubriu ubadang marway, ubadai tang ujong pi, omda ubriu ubaladai lepa ujong kiway, ka sunari kala ong, kadai ka basisha kata, hadin si tayaw, u Thomas ufon ya ka sunari, bat ula keli, pila ni ban ya kendu bat nga, baro arngut ki wan ya kendu, ha ka way kapak bakam kenja, kat ba kini ki arngut ki dang ya syongkai, ka sunari kala ong, Thomas nga iye ya pi, Henry ngam kwa ban long kata ka kentay ka ba ha ka jing satim, ka sunari kala ong biang, lada pim kemen bat kalok, balay piakran bat ka, Henry mentang la snutu, bangam la ban pediang ya pi, u Thomas ula ong, nga snutu ya ka jingmut jong pi, Henry nga kwa ban yo ya ka jing kemen bat pi, ka sunari kala ong, kublay shibun, ngam la ban pediang ya kata, nadu kata kasngi, baro arngut kila ya lech no la ka jong ka lenti, ka sunari kalit pai saying, ka snowsi, Henry kalong ka ba snutu, namar ban panmong ya kada nut jong kiway jubha, ka sunari namar bakam tip, kayat hok hala kalenti, bat kalong ka ba Henry ka le ya ka ba bhatam, wat perkhat, batang ba ubriu na ka briu ki iternat ne pen I jing snow shapi, pin syukman, Henry yid bniak syuwa, ulong mo tang ujong pi, ne udai ujong ki weipat, to it da ubriu na ka briu ka ba ichisha ya pi, omba un penlong ya pi tang haba snow don kam, lada pim snow bha ha ka jing ya day, ino, kren ya ka jing shisha, namar ka jing shisha ka long ka bor. Paralog, lada pisau tenat ya ka kana, snow bha like, comment, share, bat subscribe ya ka channel.